Nagabenta ki KHUBOR baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublay pi baro kinilong ki KHUBOR bam da kasni. Mensaw ki Pulitt ha gajinit her Kuli but ki mois menta kasni ha chatisgan. Ha gajaka but Thep vote ka first polling. Ki Pulitt ki ethu ba kane gajinit her Kuli kala ne kumba arpominen but kane gajinit her Kuli kala ja ka klaw ha plengishnong tat metla but dulen. Shushu ki bor penyat kila pha da ki Pulitt jong ka Jawan 206 Cobra Battalion syakate ka klaw banyadai ki nong Thep vote jong ka shnong minpa. Kabadon Hadakshin, Basta dan Tewada District. Lai thuru ki Pulitt jong ka CRPF Cobra kila mensaw na gajing bethay jong ubam ki mois hatonda marka sukma 20 ha Chhattisgarh. Menta kasngi ha Chhattisgarh la pelong ya gajing Thep vote ka baningkong. Ba lai thuru ba ka sarkar kala perking ya gajing pahara. Kumba nripo hajar ki Pulitt la pha sha ka jaka Thep vote.